Kublai pi baro ki bapet ber ki basngat kana ka jingkrang ka jonga ka kertai jonga ka dai Wilfred Kurba nga syong asa ka sunang umtengi hari Bohai district. Tene kon isap nga kwa mapenpau ka jing sangu ka jonga ya ublai trai kanrat ubalari ubala sumar ubala dala ker na ka jing e baro ubala ai ka jing koi ka jing kya bat kumjuru kana ka jing im ka bai tanat ka ba ul ai nga hagan sla perthai. Tengah kuat rabang perpau ke jing songu ke jonga ya ime ipa kibalari kibala sumar kibala ai ke bam kadi kibala penhe pensan kibala penang penstan hadu kat kana ke por ke ba ngaran mentah. Tengah kuat rabang perpau ke jing songu ke jonga bat ka jing ai kublai ke jonga ya phi ba ps lengdo bat ya katim ke jong phi ba leng ba ke jing plilan ti ke jong phi ngiyo ban simbenta ha kana ka debate competition halor kate ka phang ke ba philabu hato la kabayo sibun mut kikon ne la kabayo tang khandian mut kikon. Tengah kuar ban penpau ka jing songu bar ka jing ai kublai phi ba ro ki ba simenta ha ne ka debate competition halor kate ka phang ka ba iba ps lengdo ilabu ban pen i ela isap i phong ba ngidon haladahi. Tengah ru kum uwe na no simenta ngakwa ban simenta ha ne ka debate competition ban pen i la isap i phong iba ngadon haladahi. Tena kadang kajunga ngakwa ban kerjaan ya kapang kabong la kabayo sibun kikon. Namar bagadai kajinga kajung ublai kajing katko kajung ublai de kaspa mansim bat kaderu kabangi penhun ya kaba ublai ukwa. Ngati babaro kibreu kinget bat kimana yo ublai ki it yo ublai. Letang khandiat hagana kapathai kibamnget bat kemamana yo ublai. Tabangi nginget yo ublai tabalai ngimhon ni kajing ai kajung ublai. Haba ublai uang tapen roy ka perthai kum siap ka duriau kum klora ka set banai tabalai ngimla mar penhun ka jikwa jong blai tadangi ngimla mar penhun ka jikwa jong blai kamantoy ngi ban it kamantoy ngi ban mane kamantoy ngi ban la dia seng mala ka sing blai ro dan aplai jungi ki baong ba nakadaw ba ublai ubitar ya ka pop jong adam bar ka im ublai uong tapen roy ka perthai kum siap ka duriau bat kum klora set banai ngoy pm ublai uong ai kini ngatin tang na kada bo kwa baka perthai kan roy kan par dagi khon ben reu ublai la thaya ka sdom re ka kamera omdei ba uthang na gamta ba bon par kibreu ne bala bon pai palan henry uthang na kada ba kile e kapop ka ba kile ka ba pendom ka ba penutari ublai ora penchlai ya ka perthai ha ka por unawa henry penchlai na kada ba bon par kibreu ne ba bon par kipai henry penchlai tang na kada kile pop kapop ka bakile ka penshrai perkapan bitari ublai haduk ba onda penchlai haduk ba onda thang ya ka perthai telada dai sisa ba ublai ubitari kibreu ya ka jingmon pa jong kibreu te balai udang aila pada kibreu bikin im bat manta lada u ada mar kim kidon tang arung kikon nang nong ngimi lada u ada mar kim kidon tang arung kikon balada ublai ubitar sisa kibreu ya kikon ben reu kibala bon pa hana ka perthai te balai upha ya kinoi thul upa banai ong sakibreu to kalag bamut kay ma jong blai kalajan balai ophai udisu ukhon bam roi jong panyap tha rong halor kading phna naga banta jong no naga banta jongi ban im ban pelat yangi naga pop kabamut ba ublai syam ni pitare kibreu henrai ubitare ka pop u isi ya ka pop lada kibreu ha ka to ka por ba ublai uthang ba upan sido me ka perthai ha ti por da kibreu ki kalag bamut ublai syam na le ki baro ki ba ulah de blai ada gila si dia seng kenong ikmen kenong sobha kenong song sochit ada bon ki pat ki bawan dia seng bat mental ada dona ki nawan dia seng kenong sujau kenong sudu jikermen mam tan wan dia seng ada ngile kenong kamru ada dona ki breu kakam kanom la bat poi sa jingjop kamla bar pendep ko bagi themo ada bon ki breu ada bon ki dongwan kakam kumbang imut kumtai kandep waru modi ru ije kibreu ada omde kumta balai penbiang kinos balai penbiang ki doktor balai penbiang kino trika ma pero pan pendap penbiang man penbit penbiang ya ka jidun kam jungi ki piba ada omde kumta haga por bawan u covid-19 modi nang pan thia bandem ulang a ka jemur jong perkhat ba kumno on pendu jai no ya uta penya jepang khna ban layap kibreu lada omde ba u ije ka benreu modi le ka ki paro ban penbiang penbit ban pelaj kibreu na ka jingyap menta umadi ai ka skim per
kum gajing kum khao khnam ba kipit ba kinyo ka bam gadi kinyo ka jaga syong jaga sa lada it ya gajai benriu on omle daleleru ya kinaki ke baro mental tangi pej hal yang kam gajam ha kayo akot bon na pre jongi ki ong ba om don kam om don jam te balai ken ka kam ka pitrei him ken kum ka kam wa ka kam ying ru ka de ka kam ka jongi lada ngim tre ka kam ka jam wat tang ka jar kam i wat tang ka sem kam khoj menta lada baro ki kwa lut banyoy ka kam sarkar te lada don ka jinang start lada kada se jungu kam dei banyoy kam sarkar tengin le gumna ngi hak hon hak e ke ba ublei ula bantai ngi hala ka sab ka phong la hak jing trei ne la hak kam sarkar ne hak ke baro habang ong ba kam sarkar rona tabulai menta ki kam office pet ki pulit ki sipai mala kapor ki light post kena baro kadai nak sab ka phong ka jongi ke ba ublei ul ai ula bantah ngi ba leseng ngimla ban le ka kam pulit ne kam sipai namar bangil kot ne bangim biang kamir ka phat ka ban rong sata kam ngoru bakat bada bon kibriu kata ka kam ka jam ru kadang bon kat bada bon kibriu kino tre ru kadang bon ki kam ki jam ru kadang bon kidang yok kelat kidang yok kelenti ban pha sanai satu ban pet ya kejiruna ban pet ya kejibang jingbet jong kibriu mentala dang pet hal yang thama kan dia ayu lada ngir pat ki we ken wan ken hel thama yangi ban ing sayap lut bat menta lada bon pat ki we kinamnut banwan ban ile thama ban ngi mata pek iko nuksa dengan Ukraine haba kelet thama ba Rusia dia yu Ukraine kapan ke jarap na kiwe per kibar jela kisipai banyarap banyak thama persya ka Rusia barangi rung itu napat lanong inyo kisipai lanong inyo kipulit kano ke ba penjak burom ya kari berkaca benriu hi ban pan ke jarap na kiwe per kibar jela mata thama ba per kami omde ba kibriu na kipet ba kikwa banile ya thama Henry kede kene alam kibakwa basensyar ban khadar yekiwe pergi jaka matal dangi pej hakali kasensyar khadar hasno thau hakari bergawe kandon kejingmun toy ayu ba kandon jingmun ayu basensyar ban khadar ada dona kipat ada dona kibreu kandon jingmun toy ayu ba kandon jingmun ayu badon upur usam kandon jingmun toy ayu ba kandon jingmun ayu bandon kaan kanun hakari berkaja menujungi bamda kemol ki MP bar MDC kilet syaki kwantensi ba per omde bagi kuat ekajidun napat handreki kuat ibun pat kena bikin job ngoi pi kiprari perajat ba pinjo kon cibun kena ba kajing gasem ke jongpi kena ke basuk ke basingan ke berbasong shit bagi kam kejam ki khun jongpi ke pendep ya ke ba piong dan apa jongpi ki ba ong ba ladang khasi buli khun om don kaja kasong jakasa om don king gasem te kena ngona pedek jongi ki khasi ngishong hamadia ngishong klimi khamsam ban oi pi ba kajaga kadambon naga benta kajongi ki khun khasi khara lada om de gumta balai khasol silong balai kiwi jaka kidap tang dagi bar jala kadang khun sibun kadai gawe naga benta keman penroy keman penhep pensan ya kari ba kaja benrewi borok gawe ba kadai ro gawe ke ba penkiu ha ki imlang salang balai ngumta nomor ba lada phio khun sibun uwei undon halaga jong sap uwei halaga jong sap lese uwei ulong engineer lese uwei ulong officer lese uwei utri kam doktor te kasap ka phong ka bakidon kan penkiu ya kari pekerja benriu hi brogawai namar ublei ula benta ha uwei pa uwei yala kasap ka phong te kasap ka phong ki khoni kri jungi kin psei kin pen i bat kin kitiu ya kari pekerja benriu hi brogawai ngoi pi ki prari bat praja benriu banyak khun sibun namar ba pinyo priang ya kajingai ai jong ublei kajing gerko jong ublei kaspa mensim ka ba ublei uai hangi iwe pa iwe namar balai ya kajim jungi ngimtip lano kan kot ya kajim jungi ngimla bar kontrol daladehi kadai ka mon jong ublei bat kitu ki bakwa banyak kontak dan ngot telada pisneu kan usip tanda ka bok jongpi ada ublei usimno ki kon jongpi mano ban pet pi bat ya kitu ki badon sibun mer ki khon kadon kajim toy pi ki kimi pa nomor ba lasai anda platemen ki khun jongpi kin pet pi lada uwei umpet lada uwei jungo henry uwei pat udon uban pet uban jungo bat uban isen ap mentah larbi pang pistom village hospital lada don tang kedang rugi khun mado masih dijat hing mado ban pet kabing bat mano bani up ap hospital bat lada pidon kam mala jinglek mano ban pet ya kiying kesem ko jongpi bat mano basran ya ka jinglek ko jongpi bat ngoi pi ki bakwa banyak kontak dan ngot lada don keno rakam lada don keno ka jingjia wat pet baba benut ya khun jeng ibreu bat to kan mau baka hukum
Bat token mau baka hukum tu blai kong wat om penyap. Tang ini kentin kublai sibon.